Kane ka dei ka jingkwah khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah L Tongwah bad Bah Joblin bad ka group. Ka jaka ka dei hapoh Pynden Separ Jakrem Pungtroiñ, kaba hap hapoh South West Khasi Hills District. Ki prize hanne ki don ar tylli ki lak, bad ka dor tiket hanne ka dei beit 700 tyngka shi rwiang khwai. Ka dei jingkhwai ka dei ha ka 6 tarik September 2025, ka por khwai kan dei beit 9 baje thik haduh 3 baje thik ban kut. Ki prize hanne ki don first prize 1 lak, second prize 1 lak, third prize 50,000, ba saw 20,000, ba san 15,000, ba hynriew 10,000, ba hynñiew 5,000, ba phra 5,000, ba khyndai 5,000, ba 10 5,000. Bad nalor kine ki prize kin don ki consolation prize hanne haduh 40 ngut. Haduh 40 ngut consolation prize pynïoh ïa ka song pisa kaba 2,000, 2,000 man wei. Bad hangne kan don ruh ka lucky draw. Ka dor tiket hangne kan dei beit 50 kawei bad 100 tyngka lai tylli. Ba pynïoh ïa ka first prize hangne kan ïoh beit 10,000, ba ar 10,000, ba lai 5,000, ba saw 5,000, ba san 5,000. Para rawan, sa ïa check bha kine ki dohkha ki dei na bynta jong phi. Ba ka bok ka nasib jong phi ha katu ka sngi ka 6 tarik September 2025. Sa ïa peit bha ki dohkha na bynta jong phi mo. Peit. Ha ka pung peit mo. Kane peit. Oh, katu kaba heh mo peit. Peit kine, peit kine. Kane peit ka pung kaba heh mo, kane peit. Peit nga rah ne peit. Peit ka pung kaba heh. Pung heh mo. Pung heh ta. Ta kine. Kine sa mo peit. Kine te ha ka pung ba sa. Kine ha ka pung. Ring, ring bha, ring bha. Ring bha, bha. Ring bha pynji bha dohkha. Ta. Ring bha. Dohkha pynah. Tias bha ne ha. Pynah spa. Ta, off noh. Ta. Peit mo, ki dohkha, ta. Ring baroh ki tissue. Peit nalor kitu ki doh ïu, peit theh biang ta mo. Peit kane ha ka pung ba saw ne spot je. Ta, rah, rah, um, tu, tu. Peit mo, ka pung ba saw, peit. Ta, habis isi ta. Kilo. Kilo mo. Ada saya anu, saya anu, next ah. Ada yang ni, Bright. Ini. Ayo, ayo ni, pi. Ayo, mau. Kana bek bon ano, ayo bek bon. Kami bon, Bright. Toh. Sini ka Bright mo. Ayo mo. Sama. Ka, ha kane ka pung. Kaba, ayu, peit, sa kane ka pung ba. Sa kane mo, peit. Ai, ai, anyway. Anyway, pung san. Anyway. Dok, dok, mayan mo. Sit jap pan, pan lai, pi, lai, lai. Wan tau, wan tau. Ni mo, pung, pung. Pung lai. Pung lai. Mama, clear. Peit mo, peit. Wan ni, wan ni. Malep ha. Peit, ini. Lagi. Kil man ba. Peit, ya, peit. Kpung heh mo. Ni la ka pang adok ya, men por kwai.